Shubor nakaslem jong unong san Hima. Kynhun kirang Ïalehkai football ka Bangladesh, ka Wanpoi ha ka nong ba Shillong ha ka arpau trik uleber arhaja apusan, na ka benta ban pinkre ya ka jingekun ka wat bandingkong, jong ka AFC Asian Cup arhaja apunyo qualifier persya ya ka India. Kania ka jingekun kan long ha ka arpusan trik uleber arhaja apusan, ha Jawaharlal Nehru Stadium Shillong, ha ka por nyo baje janmit. Ha kania ka jingwan yu kejat ha kania ka nong ba, lasaki ya ka jingwan lang urang Ïalehkai ka English Premier League u Hamza Dewan Chowdhury u ban mi khmat ya ka tekari ha ka sin ka banding kong bat la Pdiang Burom ya ka ni ka Kynhun da ki dikot nongkit kam ka Meghalaya Football Association. U Hamza ubade urang Ïalehkai ka Leicester City bat la shimwa ya u da ka Sheffield United ka bashim benta ha ka EFL Championship ha England. Habayade bat ka jing Ïalehkai persya ya ka India na ka liang u Hamza ulapan pau hakilat pathai kubor bakan long ka jing kun ka ba itanat bat ulapan pau ru ya ka jing khmi linti ban khur ya ka jing job na ka benta ka Bangladesh. Lakban kedo, u Hamza ulami khmat ru ya ka Kynhun Ïalehkai under 21 jong ka England house nem arhajar khat pra hadu arhajar khat khandai. Yes, Rafael, come keluar, Rafael. My expectations are a tough game, but I think our expectations are our teams to come here and win the game.